Keblai pi baro ipidang subhai pi shikatup kubor mentaka janmiat shaban paj kubor ki babanya ini pechwai ki mat bukongsan. Yero keseng BJP haga jela ya ke jing pendep ya ke benta basis pak sin jong ke program ke man kibat jong umin tuirang ba du kari haga ke All India Radio. Shen on kentiu kerdan ya live huai teli ki CHC Shaki Referral Center Meghalaya. Pelait pat ba National President ke BJP UJP Nada ya kemat Traikam jong keseng BJP ha Bengaluru. Bat nang kiu ke jing her ki ling sun ha kat ling sun ha Shillong da ke jing don shu shu ki ling sun ki ban her ha kini ki benai banwan. Ikubor ki babnya. Kaseng BJP haga jela kalairo ya ka jing dap shis pa sin ka jing pentri kam ya ka program man ki bat jong mentri rang ba du kari ha All India Radio ha bakren bat kila patai khubor ha Shillong nek sngi u president ke BJP ha ka jela u ba Ernest Mauri u laong ba mentri rang ba du ha ka program ba man la u benai u la kren ye shibun ki mat ba yadai ba ka than shte la mi ngi na lo ka jing penshai lo ka jing internet ki jaka bat kiriti ki dostor jong ki brew ki basa ha ka than Umentri rang ba adu ka program man ki bat jong u udu jukren shepang ki skim penroi beper bat u lapen pau ya ki boj bathamai bat karu kom perkhat jong ki brio unong ai ktien jong ka BJP u ba HM Shangplyang u la ong ba umudi ha ka program jong u la kren ru shepang ki long kmie ki bathan kriya bat ki wei ki jing than kti na usiet bat 3 ha ka shnong senten Meghalaya. Focus more to the poor people. We have in our state, in the village called Sinting, where women folk, they make baskets, they make handicrafts out of bamboo and cane. This was not known to the world. The Honorable Prime Minister, in his 99th episode, had a very serious interaction with the people of Sinting village. Hadut lai puai teli ki Community Health Center lani CHC ha ka jela on penkala Shaki Referral Unit Baningkong ban ai ya ki jing sumar bakirke bat kiwei ki benta ha ka bedai ka kot ka khia ha ka wat Baningkong on itu hadut shipau teli ki CHC aba pentip ya ka new secretary u katnat ka kot ka khia u Ram Kumar S u laong ba lai phongut ki doctor ki dang don ha chanai na ka benta ka jing penbit penbyang ba nriu banai ha ki liang per kum ha ka ultra sonography ka life saving skills ka emergency observatory care ka rukom point khun C section bat ki wei hadian bakini ki doctor ki lawan pai shaka jala ha banai jeliu on sapa yaki ha ki CHC belajit yathu Ram Kumar nalo kani ka tanat ki kot ka khia ka kwa ru ban penkalano ya number covid helpline iwei sau iwei not show helpline number bapura na ka benta kinu kimat be dei ba ka kot ka khia ong Ram Kumar. The government to train our doctors in 3 major topics: ultrasonography, life-saving anesthetic skills, LSAS, and CMO, Comprehensive Emergency Obstetric Care. And the 1440 helpline that has been made into a much larger helpline now. So as you know, we have started the medical corporation, so the medical drugs and surgicals and equipments. We have started a corporation which is looking into professionally into supply of these drugs and diagnostics completely online. We are just about to go online. We have had a lot of training and it's going on. By within a week, tenders will be fully online. Kamat Traikam keseng BJP bala pelat patba da National President ke BJP UJP Nada ha Bengaluru ne kesngi haswa ke election ha Karnataka kalakular ban sam a shiteng liter kedut Nandini man kesngi san kilo ukrai man ubnai bat lightly kitendong shet jing shet Shaki long yeng bahap apo ke BPL kalakular ru shipolak tingka ke health insurance Shaki beduk labu kerdan yakini ki jingkular kum ka Ana ke Akshara ke Arogya ke Abhiv Rudhi ka Adaya bat Abhaya. Ka kat ling sun ha Shillong ka ba shisien ka sngi ka lasange ban Traikam hendrei menta ka lanang kiu da ka jingdon jong pratali ki ling sun ki ban her ha ki ne ki benai ban sawan ka ban pelong yaka ka ba khambun kam bat kin nang don shu ki jaka penyeng ling sun
kat kum ka jing bu por ha ka por liur ya ka bala pentrai kam kan don ka jing her jong palat lai spa tli ki ling sun nak ni ka kat ling sun man la ubnai ka AAI shlong lengba ka Twitter kala ong ba saat li ki jaka penyeng ling sun lakhmi lenti ba ken trai kam no hakini ki arbnai hadien kania ka jing pen thamai kani ka kat ling sun kan la ban pediang south li ki ling sun shisen pediang ka ban lam suki suki sha ka jing kieu ha ka jing her ki kat ling sun Hapedeng ka jingkmen ka shnong kong thong ha East Khasi Hills layo sngow ya ka sur ka bakhot ya baro banyalum lang na ka benta ka shat puja ka baju pelong man lausnem kum ka jingshat aingu aidem jong ka rat kong thong usodar ka rat kong thong uba taibor lengra rengkat bat kinong elam shnong kila shong hakmat jong ka duan bat hakmat jong u kala don ka shang bat hapo jong ka shang ki don ki jingthung aba aingu aidem ye ublei nong bo nong thau na ka benta ka jing seiso ki jing thung jing tap bat ka jing yada baro shisnam nadu ki khilong khana hadu ki belarang ba kila shong hamadan ban sakhi ya ka jing duai aingu aidem hadien ka ne ka jing duai ki khana ret ki le shim benta ha ka shat puja ka badai ka jing shat jong ki brieu ki basa ha ka ne ka shnong ka badon palat shispa lai potli ki long yeng ban aingu aidem bat ban pan ya ki jing kirkhu na ublei trai kan ram Yang kita pediang mafis play, semua play ngon ong pediang mafis play nanti mengenai sini kon. Nadu handai sai nadu ba laseng hia ka long sino long thau ni da kita ki saukur ki jongi ki badai ka pondong kalendra bajau bat fungsit di hadin bangi ju pelong ya kangu kedem sistem sistem ya kan ni kalian nem le rukom ringkat kasat kemen ujuk khot leka kasat puja pi balai ka ni khot leka kasat puja kalong ba hagan ni kalian nem le rukom ka jungi hagan ni ka ngu blai ka dem blai ka jungi nim sem la yapan ya ka dau nim sem ya kli ya ka dau ndai habangi pendep ya ka nem ka rukom usoda ringkat ki matabor bat ki rotemen ki rosan jong karai ya ka video jing ruai I can fly jong ka nong ruai ban Guwahati ka Asia Das la palai pajba da nong ruai ba paunam ka sor Shillong ka kong Grizel drop me Shillong dang shen da ring ye ka ni ka video ha Meghalaya balashna tho bat ruai da ka Asia Das ka ni ka video ka pen pau ya ka jing iet ka nong ruai ya ka jing internet ka Meghalaya bat ka than chate la mingi baro ka wei ka Asia ka dei ka khana pulia jong ka school South Point School ha Guwahati kala sedang ban thau jing ruai bat ruai na du bakala dap khandai snemrta kum ka nong shong shnong ka than chate la mingi kala treshitom ban kentiu ya kam jungo kai per thai ha ka than ka bakan thup ya ka Meghalaya bat ban pen I ya ka jing riu spa ha ka riti dostur jong ka than lingwa ka video jong ka This song is about overcoming your obstacles, not caring about what other people say about what you do, and being focused on your life no matter what, and achieving your goals no matter what other people say or any obstacle which is there to stop you or do anything. You need to overcome them and achieve your goals. Mentapat ini pej ya kajing long jiman kesum dengan Shillong kajing shet kalong @.9 degree Celsius bat kajing kriat kalong kat 1 degree Celsius kajing sengam gau hau kalong san punyo nuk shispa aga por men step bat nyo pon nuk shispa aga por jan miet kajing hap slap kalong iwe millimeters kala bandon kajing hap slap ka ba malu mala hakikat tu kat ni ki jaka sa sisian pat ni pen kan mau pi be kan ni ka khubor jungi phila ban pej hi ha ka jo ka por ha ka YouTube channel bat ru phila ban pej ka khubor man la ka sngi ha ka Facebook ka Twitter bat ka Instagram jong ka DD News Shillong chaban poi shi ka bakut jong ka thup khubor ni pej biang sa sien ni ki mat ba kong san Yero ka seng BJP ha ka jala ya ka jing pendep ya ka benta ba shis pa sien jong ka program ka man ki bat jong menteri rang ba du ka ri ha ka All India Radio Shen on kantiu kerdan ya Lightweight League CHC Shaka Referral Center Meghalaya
Pelait Pajba National President ke BJP UJP Nada ya kemat Traikam jong ke seng BJP ha Bengaluru. Bat nangkiu ke jing her ki lingsun ha ka lingsun ha Shillong da ka jing don shu ki lingsun ki ban her akini ki benai banwan. Tiap lok kat tungi la poi sebekut jong ketuk kebor jing mentaka janmiet hadu bain syam pilasai ke sengi ha ke jog po ke boni pi baro. क्यों परेशान घूम रहा है? यार नया टीवी लिया था, खराब हो गया। दुकानदार और कंपनी दोनों से बात कर ली, कोई सुन नहीं रहा। क्या करूं, कहां जाऊं? विजय, कहीं आना